ka Social Service Center Shillong hapo ka jigalam ifadar bansar khasati lembat ka grup ka jongi kilehar sha ka shnong umsolai riboy district malik jingo ajirap ya khatai ka longying ka bamat ya ka jinja ka basongsi ha ka ba upathat ula bamdu ya khatai ka ying meninin ka sngi ka arpunutering nai bandriu arhaja pulai bat ha khatai ka jingle ka jongki kilai kendu ya ka kami jongka Christina mensong kabade kami i jong i hybrid Christian borlang mensong bat ya i madu jong i hybrid belangat ha ka jing sitom na ka bahasa dan ha upatan na ka liang ka Social Service Center Shillong mas nyo jingtip ya gane jing ja basosi kidap da ka mesim ka basngokhia te kumta klem da paslem shu kile har menta ka sngi ba lek jingo ya ka ta ka yeng ka bala ingkhong bat ajing rap kum kitin sob yeng u khaw u phan ki terset tertiu ki jan kup thia kum ki blanket bat ki jan phong bat ki mar bam baro ka badon kam jong ka te ka long yeng na ka liang umadu jong ka ne ka long yeng ka ba jingat hak jing ja ba sosi ula ai ki jing songu ba ka jing kublei ya ka Social Center Service Shillong ulongru ba kini ki balajia kade ka jing peniat bastad jong blei ula ongru susu ba blei u i khambun ki jing tenju ha ka yeng ka sem Saman ya ingat mah mot habang kam hap ang sete panirap kan ga wat en dah takane ka por ngandap daga jing songsi ka bakraw no marba menen ka sing yang sudah penlong kato ka jing rekhe ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking hantai hapo Saint Vianney Higher Secondary School bandang kecil marathon bat ka awareness program ke katno ka tap ka mesim jang kecil ngau tenat habaki kena bat ki patba ki ya don lang hakatu ka awareness program hanrei ngidap de cak sosi ba tang masen poi po Shillong ngile i pede kadur ba pha da i tang ba dong jong kan ka snong salat ba ka wei ka yeng ka ba langat ha ka cing sosi ba kraw na ka daw jong uperthat te habale i ka to kadur dap ka cing sumulung ba kraw do kata ha ka bala ingkhong khat ki cing don cing embaro pang hamtam ya ki mensem ki bokordor ki ba langat ha ka cing mensau na ka daw jong ka cing le jong ka mariang te si sendon hi kat ba ngila lai buj ibor klem dapen slem ni kwa ban wan man ai ya ka kti ka diang kti kamon ban ya tenrong lem ya ka cing ba kane kalong yeng kai kendo ha kene kapor tementa ngi wan ban ai ga ne ka cing rap ha kane ka yeng chong i keme chong i kong Christina mensong iba menta komne empat don ha ne po yeng dang don po hospital ban light up ban sumar na kamta itu ikun apli ba ngat haka tu ka apot te Henry hakane kapori don rengkat i hanmen jong ikong Christina rengkat i mai jong i merengkat bat kini ki para jong i don rengkat hang ni i ati haki te songbawan island pat eka kubor sya ikong Christina rengkat bat kitu i persa jong pi ba ngiru ngidon kata kacing sengau na kaliang jong ka Social Service Center Archbishop's House Shillong Meghalaya te ngiwan hangne da kata ka mensem ka ba songkhia hado kata haba i ya kata kacing cia ka ba songsi menen ka sengi te kumta da kane ka cingwan jarap singi kumne ikwa ban ai ya kata kacing ya snok tilang cing don rengkat bat pi
bat kayeng kasem borok kawai ba kum kane kamnom dai syuk bencia kata ka cing kwa ang nut jungi bat ngi ai ka cing kermen mereka cing ruai ba ikun bat borok kitu ki prolog projor ki ba langat lang tu ka cing cincar ba kenyo no loy ya ka cing kwa cing khia ha pedeng cing sumar ba ki tang don mentah ting ai play ya ireng ba snong blakit khia i bomdon hang ni ndai ba Herman ibadirang ba dong idon rengkat hang ni te kulai sibun ya ka cing ya kloy jung pi ban ya pentip lem changi bat ngi songo ya ki nong yarap chungi ki balai yarap ban ai ketiga mon ban wan yarap lem ya kini ki produk prasnam changi ba kendu akan ni cincar akan ni kapor yang chungi kum gayeng kasem sikantian agutian ya gajing sungu ya oblay kani ka ek pro kabawan sia gayeng kasem chungi kadai gajing panyai bastat chung oblay namara gajing im chungi ke breu ngemla krem dap diang ke ka ba oblay o panyai teng ai gajing sungu ya fada chungi kum jo imes baro angon kum jo ya baro ke bai wanang kum jo fi kanom harman kum jo ya rong ba snong chungi ibakha deki salam ibalai trace tom kum jo MDC chungi ibalawan man ya sno lang ka ti kamon ti diang kantam sa iskin ya ifadal ibalawan adu islong bawan ai kani kicing yaram hawi de yang kasem ka jungi tena kali yang cunga ngade umadu trai cunguni hebrin uba jia menin kasingi tengah kwa benong kumni banga menin kasingi ngamla banyo don kan nama don haki jing trai ngadon ti sepo syawa sekumta habang ayo kini kubor ke jing tip ngaru ngadon hi kata ke jing snow ngadon hi kata ke jing sungsi ka background nama ba haga jing im cunga nga i bhai ki persamo andre habang perkhat tin perkhat ku mo breu ngadon ke jing sungsi andre habang perkhat pat siapang cung ublei ui yang hang thu ui ki nga sem cunga andre ngalati be kata ke jing ja andre ngai ngu yo ublei bastan unang ya penyan siapang andre tang ke wei na ke yang nga sem cungi ai ku de me cunga i bai don nang ni kini para ki persa baro imeiro ila jing tip yang email ayam yang kuan le kumno kumtang ngarap deng jingdung hap deng jing jar ke yang kasam ban ke jing handrenga ya trai sistem ban pendam email ban nga don hero kita kabel sim ba ngabu ke jing tuai na bentau tu persa bat kitu baro kiba ya don nang tu kasingi menin kasingi iba ya jalang kumtu ngala tuai ki baro boble sengap ya kata ban kawero ngong ba ya email to la long kat balong ngan wan pe mentah kasni tang la poi ada ngampoi perkhan ba ifadal na kaliang ka grup jong i ne na kaliang ka cing yalam ti jong ki ban pi kilayo banyarap kani tang apan pau ka jing sungu na kaliang yung kasem ublei unang kat ku kedo ya ki kam ba jong pi ublei unang ai ka ku koi ka bakia ada ngai syukur pan seisin ngakwa ba baro ki perlok perjor pemerjan merpa ki bahi ngasem baking subuh tang baking dua nam ta trong kini ki balaja nang ba maki kinyo jung ko jing khia hanre kam dade ha kono kono ka banta kade ka banta ka ba blei he de sing ma bantip ku mo preu ka jing sang do chung hanre haswa bangan kren ngan pun kuno hanre ngakwa benong ba kaktien ka juong he ba ubreu ha ba blei wi khambun ki jing tanju bangan wan mo ka yang kasem na jing chung ubreu handai ya kata ngim dade ban sung fer pelan handai ngi cukwa pan habajia kan nu ko yang tong nya don kam sim ban ya dwai lem ban ya karsan lem kat bala ngimla ikas pa ka pho handai kam sim ka kdien ka ba kodon te kata hi ka ba kham kraw ngange trai ba ble nya don hi ki ngasem chunga nani sikmat ni nang lai ke baro kham tam le si mata uparsa chung don hospital ngim tip kan no kan poi ka bil ke jing sumar je uru ngim tim handai bala dalong kat balong nge yo blei un plie kala lenti yangi bangin yo kita gijing sumar kita pisah ban siu ya kata ka bailot ya ta persa chung yang kermen ngat wa yo blei unang ai ya ki briu ki basung thu ki ba sempang ki ba kham yo lan yo lenti ban kersan ngar ngodon hi ya kamet ka ko kap khia ka ba blei wa yanga ngan tri sistem na ka banta chung uma ngan tri sistem na banta chung ban ngan belas sistem hiro na ka banta chung ben siu ki ba lalut ya kan ka bala jayo ta sai sisien tangkem tahi na kalian chung belas siwa